Ya gitu kibala abla slam bangan penmi video syapang gipon. Finally mentang ngalawan rak yapi ya kena ke video ban batai syapang gipon. Karena kepun kebangan batai kena ke video kadai kepun barem dor. Bat kata kadai ke Google Pixel 11. Ngatip majority hi nap denjongi kidai kibam kat bor bantit ya kini gipon. Handre ngala bak hambun nap denjong pi kibawan page regular ya ki video jong kena ke channel. Kidai kibawan page ban yok jing tip neki knowledge. Day tang nak banta bakin tien. Na kata kadau ngapan mi ya kena ke video kenang bangin tip ya kita ki features jong kena ke pun temai na kena ke Google Pixel. Namar kumba pitip bakana ke Google Pixel ro kadai ke we na ki brand bapau 6 hadin ke Samsung bat ka Apple. Hakana ke Google Pixel 11 series M ki don lai teligi phone bat kentup ke WK full phone jongki. Na ki phone ke banangkong lane ke bahapo kadai ya kana ke Google Pixel 11. Nang ta but sa kata ke Google Pixel 11 Pro bat hadin kata ke balong top lane ke bahakli ke Google Pixel 11 Pro XL. Bat kata ke full phone jongki bat kadai ya kana ke balak ban khliap kum ki kon. Hakana ke video tangan batai ya kana ke Google Pixel 11 ke base model jongki. Namar mentah baka don offer haka flipkan. Tayok badon ki balak ban kot bor ban thit ya kana ke pun na kata kadau ngan batai da kana ka base model jongki ke Google Pixel 11. Tengin sedang syua haka design bat ka build jongka. Ka design jongka tengam don kam ban batai company namar ba kumba pi hang ne kalong simple bat clean bat kam dai per bat ka design jong ketuka Google Pixel 10 series ka bami menin snem. Handre lada syupet kane ka kam long compact mo ka design jongka namar baga kam rate ka size jongka. Bat lada syupet ketuka kamera modul jongka bat ketuka branding jongkaru kidang ne gijuk mo kumbalong ha ketuka Google Pixel 10 series. Banang ta lada page kitu kisnat basodong jongkaru ki kamlong rounded. Teh ha ke build jongka pat ke body bat ke frame jongka kisnada ki aluminium lana ki metal. Bat ha ke bak jongka pat kisnada ki glass. Bat kila eye protection da ke Gorilla Glass Victus 2. Nang tah ke thickness na ke jingben jongka ke poi kumba pra 0.0 bat ke jingkhia jongka pat ke poi kumba sispa khandai punya grams. Ha ki sim card ke support da ke we ka nano physical sim card bat ka we pat da ka eSIM card. Don ki bompat sengau tu ya kana ke eSIM card. Kana ke eSIM card em kadai ke balak don lepa ukun ja chip hapuk ke phone bat don kam tang da ke basu activate da ke balik ha ki office jong ki Jio ne Airtel ne kano ka sim card operator pikwa ban pendon kam. Ya kata ki khot ka eSIM card. Om don kam shu ban tap da ki physical sim card kumbangi yu tap ha ki phone bangi use menta. Tenang ta ha ka IP rating ki ada ka IP68 kata kemut kala long ka water resistance. Teban unlock ya kana ke phone kila ada ka under display fingerprint balai tu baki ada ka ultrasonic sensor. Teh haki colors kana ke phone kadon hadu kumba sau teligi color options. Kabanangkong ka frost, kabaar ka pistachio, kabalai pat kata ka hibiscus, kabasau pat kata ka obsidian. Tementapan ini poi haka display jongka. Kajing hek display jong kana ke phone kalong 0.9 inci. Ka kamlong compact mo kana ka size jong ka display jongka. Bat kila ada ka full HD plus flat LTPS OLED display. Hakana ka base model jongki teki aitang kana ka LTPS display ki claim ada kata ka LTPO technology display. Namaria katuka LTPO display ki aitang ha katuka pro model jongki bat katuka XL jongki. Teh ha ka refresh rate pat ki ada ka 60 Hz. Nang ta R40 Hz pat kata ka touch sampling rate ki ai. Ha ka brightness hadu R1000 nits ka HBM lane ka high brightness mode bat lah 1000 nits pat ka peak brightness jongka. Ha ka nega jing theo ta kala kham syai mo ka nega display jongka kata kemut lada pendon kamar persyak ya ka sengiru ki ki baw ka pen i ha ka display on itu syai ben. Tenang ta lada page ya kitu ki bezel jongka lane kitu ki benta bayong katu ka display jongka na side kim dah hek than ne retro. Teban yada ya ka nega display jongka ha ka neru kila ada ka Gorilla Glass Victus 2. Kana ka display jongka ta ka biang kalong clear sharp bat kalong vibrant. Namar baki ada ki OLED display. Tementapan ini page yau chipset jongka. U chipset lana processor kila ha kana ka phone kata dao Google Tensor G6 bat la nanometer kisnayo u. Une processor batmai bat ude processor basina da ka Google hi. Une uju processor kila ai wat ha kitu ki we pat ki model jongka katoka Google Pixel 11 Pro bat katoka Google Pixel 11 Pro XL. Bat wat ha katoka Google Pixel Pro Fold jongki ru ki ada une uju u processor. Te kata kemut une processor ude top model processor jongki. Kini ki processor jongka M kim dalong ki bab nanam. Namar lada ya compare une bat utu top model jongki Snapdragon M utu Snapdragon 8 Elite Gen 5 une umpai syai iru bat utu Snapdragon. Namar lada pipet hagi antutu skor bala cek daki bala review ya kena ke phone M uya tang kumbashi million san lak ndai pusa hajar ndai spa arpulai. Kat bah hagi antutu skor ba yo ada utu top model jongki Snapdragon pat ulak kenjo syaki 1 million ru. Tetang ha kata ru ngilala ban compare mo ya kata gajing klan na jing telot jong ui bat utu Snapdragon. Karena Google M kam da fokus tan ya ki performance lane ban lek kai game.
Handre ka kam fokus hakal yang ka kamera bat kiwe ki software jongka. Na kata kadau kasyat pendon kam daki niki prosesor lajong. Tekum ta haki games kum ka BGMI lai thu ba kadang support tang daga 60 fps. Kala ban support hadu sispa RPU fps ru hadin habut lang baki update seladaki mon ban ai. Nang ta lai thu ba hakana kapun kadon ru ya utau extra chip utau Google Titan M3. Utau yarap ban penklan yaga security jong kapun. Nang ta ha umodem 4 ki pendon kam da umodem jongka MediaTek. Kata da MediaTek M90 kajing klan netlot bantan network jangki phone m kasyang ha uneu modem namar utau modem ude naga bantaki network te ha uneu modem bagi lah kana ke phone ngamla ban yetu ulong kumno uklan m ban tan network te ya kata ngila ban tip anda la I review da gitu ki bala yo ban bat ya kana ke phone te mentapan ngipo haki software jongka haki software kumba pitip baka Android operating system kadai try da kaneka Google te kumta haki software m kini ki Google Pixel phones kidai ki phone ki banangkong ban ai da ki latest Android version ban nalor kata baki yo update kloy na baro ki Android phone te kumta hakaneka phone kila ada ka Android 17 but how UI te pila tip hi kidai ki stock Android kita ki stock Android kidai ki balong clean ki bomdon ya kita ki bloatware lana ki third party apps ki bala install lupa ki basu pentap kaya ka storage jongka phone tenang ta hakil yang ki OS update but ki security update ru karena ka Google Pixel M ka ada ki bun snem kata hadun hios nem kin aya kata ka OS update but ka security updates te haki AI features ru karena ka phone ka don sibun teli kum kata ka Google Gemini Live ka Google Gemini Automation ka Google Nano Banana nang ta kata ka Google Gemini Intelligence utau Google Gemini Intelligence em ude bakam klan bor sibun lana bakam long advance ya uto ubangi set penon kam u Google Gemini na kata ka dau une unla ban tray kam ba tang haki phone ki bakat RGB ka RAM shaneng te kana ka phone ru ka sedang na do ka khat RGB ka RAM shaneng ngan sapoi ka benta ka RAM bat ka storage jong karu sapet hadu bakut jong kana ka video telada pila yo I hadu kana ka benta jong kana ka video te pilong sisa kita ki ba interest ban tip yaki features jong ki phone temai menta na ka benta kata wat klet ban ai ka appreciation jong pi da ka bayar like ya share bat ya komen ru lada pidon ban ong ban nang ta lada pimpat de ban subscribe singa bah ya subscribe te menta ngin poi pat haga RAM bat ka storage jongka karena kepun kadon arja ki RAM bat ki storage variant kumbang itu mene karena kepun ka sedang nadu ka kat RGB ka RAM bat arspa san pun GB ka storage kaba arpat ka top variant jongki ka kat RGB ka RAM bat san spa kat RGB ka storage kaja RAM ki lah karena kepun kata ada ka LPDDR5X bat kaja storage bat ki ada ka UFS 4 tementapan ini poh ka main kata ya ka kamera jongka kumba pitip kana ku Google Pixel M kade ka phone ka baju benanam haka kamera jongka nomor men house nam arja kat prime kini ki Google Pixel phone kide ki bala ya obat deng ya kata ka nam kum ki best kamera phone hagita ke por teh kana ka phone ka don light lagi kamera jongka nadien kabanangkong ki ada ka 10 megapixel ka primary camera bat ka support ya ka OIS hagi video ka support da ka 4K 60 fps nang tah ka kamera ka baar ki ada ka 4 megapixel ka ultra wide camera bat ka support ruya kita ki HDR lana kita ki high dynamic range nang tah ha ka kamera ka balai pat ki ada ka 10.4 megapixel kata ka telephoto kamera lang ba kana ka telephoto kamera la ban zoom hadu sun x lana 5x da kata ka optical zoom bat 30x lana live view expert da kata ka digital zoom hagi dur bat hagi video pat la ban zoom hadu 20x lana RPX da kita ki digital zoom bat hakana ka phone m ka don ruya utau laser autofocus ngila ban ong ukenca sensor ubala ban yarap ban fokus haswa bangin shan ya ki dur tenang ta ha ka front kamera jong kapat ki ada ka 10.1 megapixel bat hagi video kana ru ka support da ka 4K 60 fps ka kamera jong ka ta kumbangai thu mene kana ka Google Pixel ka cam focus lana ka cam penanam haki kamera jongki nomor bagi cam optimize yaki kamera jongki na kata kadau lai thu ba hakana ka kamera jongka ki don sibun kita ki special features lana ki modes ki ba phila ban penon kam ha ka por basion dur lana ring video ka don ru ya gitu ki cinematic video lana gitu ki video ki ba pen blur ya ka background jongki video bat ka don ru sibun ki we pat ki features ki ba kala pen trekam da ki AI haka kamera jongka nang ta katkum ka jingi thu jong gitu ki bala review ya kana ka phonam lai thu ba ki dur na ki video ki ba kasion ki kamlong natural ki color jongki tementapan ini po hao bateri jongka bateri jong kana ka phone ki ada usaha jar khandai spa prapusan mAh hot kumbang ala itu na du mene basdang ba kana ka Google ru kalong kum ki iPhone bat ka Samsung kam ju fokus tan ya ki number jongki mAh jongki bateri kumbalong ki phone China handre ka kam fokus ha ka optimization banduna ka jing kijit jong bateri om kum gitu ki phone China ki ba penhe tang ka number jongki mAh jongki bateri jongki handre ka optimization pat kim don telata he makna uta bateri mAh ru kilut kloipan tenang ta hau charger kana ka phone ka support da ulai pewat andre kan mau ba kana ka Google Pixel ru kam ju aya atau adapter lana charger hako ka
box. Kin ai tang untuk data kabel ubalong da type C to type C. Nang ta kana gapun ka support ruya kataga wireless charging da ka arpusan watt. Bat kadon ruya untuk QI 2.0 magnetic wireless charging. Kata kemut kadon ya kunja magnet hapo jong kapun banla ban pendat haki magnetic wireless charging. Nang ta ha untuk USB port teki ada ubat thamai da USB 3.2 ubat thamai mo bat ubat state bah une version. Teman-teman ini po haki wiki features jongka. Karena kapun kadon baro ki 5G ban ki bade ban support. Nang ta Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6E, Bluetooth ki ada Bluetooth version 6, ka NFC du kadon, haki mic ki ada ki light lagi mic, haki speaker ki ada ki arti lagi speaker lan ki stereo speaker. Bat baro ki sensor ki badan kam ki download haga naga phone. Mantapan ini po haga men kata ya kador jongka. Kador jongka ta kala kamrem na kador baki julunch man la usnem. Namar man la usnem ka jupoi hapo ka prape hajar. Hanre hau na usnem ki lapan kiu syaka prape kundai hajar kundai spak kundai pe hajar. Kata ya ketuk ka 8GB ka RAM bat ars pak san pun 2GB ka storage. Ta ya kador jong ketuk variant pat saya page himapi ka poi kat no. Ngan sa persyang bantak ya kana kapun haga naga video. Ta kumbang ai thu menebas dang ba kana kapun kadon offer haga naga Flipkart. Telada pi apply ya kitu kibang offer baka ai kala ban hiar syaka nya pun rio jar kendai spak kendai nya pun nya hajar. Ya kador jongka ta kumba pi tip ba kana Google Pixel kam judi tat dore ya ki pun jongka. Ta kum hakine ki por balak kerdu chip le. Tela tik nama bakin ya pen hak dor kumne namar kumba pi ba menta barok ki brand kila ya pen Q download ya ki pun jongki. Sa satang bangin ya page israi baki ya pen hak dor ya ki pun jongki. Lada kamrem hadu kato ladangi kam don kam tang ya ke kamera ki software bat ka optimization ta ngila banong ba kana gapun kadang biang hanre ha kato kodor ta kala kamrem mo ladangi yo ha kato kodor baki ai offer ta ngila banong ba kadang biang ladangi kam don kam ya ke kamera ka optimization bat ki balong clean uyu ajong ki bat nang ta ki ba biang ki software update ta kana gapun ka biang ya kum kita ki nong padon kam hanre ya kito ki badon kam pat ya ka performance lane ban le kai game ha kato kodor ta ki don sibun ki options. Teman-teman ngatharai lang baga naga video jonga kala ajing irap sibun ya pi ba pin singa thu yaki features jong kana gapon wat lada phim de ki bas nga ban ya thidru hanre phi ajing toy pan haga ban ya tip yaki jinglong jiman jong kana gapon ta saya komen hangne harum saya ke epat ke model bangan batai kapun ka ya bun tam ki comment dengan persyang ban penmi ya kata kapun tengin nyem haga pat ke video jonga ke sibun.